Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hakaway ka jingja ka basngosi uway urang ba wampat laban itu satya uladu yala ka jong ka jingim ha ka jing lembop kali ha ka por khatway chiteng men step jong ka khatway tarik urisaw ar hajar ar puar kani ka jingja ka laja ha ka surak ba jorabat layo jing tip bakaway ka trok ka badan yo number ES01EC 0965 kabami nagohati bat yatling ba kate kasurok jorabat kalatan ra yuni urang ba ha kabaw laklat no hashen kipulet jong kathanat jorabat marmar gilalet bantam no yakamet bat ira yaka shagohati medical college and hospital nakabanta banne ya postmortem yauni urang ba ubam patla ban itu lasu antat baudan yakarta ka ba south host nem aa kipulet kathanat jorabat kila ujor ra ka ejahar halor kani ka jingja bat ka kam ban pen itu yauni urang ba ubalaklat kadang yan shakhaman